Kisau pangut ki Shipai kila kentaj banterwa jingkenya sya upat sya jongki. Bat haba urang ba Shipai jongki ulayo sngau syapangkanye. Ula khod bat maya ki namar bagla penja buram ya ukum urang ba Shipai jongki. Kane kala jia hakawai na ki jaka hasabas kabalahap mentah hapok karito ki. Kini kisau pangut ki Shipai kila ong ya urang ba Shipai jongki. Bakin omla banlen batru banlendet na ujisu. U governor ubadon lang hangta ula bitar yaki bat ula kenhiet yaki. Bat ula ong yaki bagi deben ino sisendon yakene kejingnyat biit jongki. Namar bapimdon da uway pad ukenrad laj na usiza. Ngakular ban ay promotion yapi uway pa uway na pedeng jongpi. Uban ong ningkong ba ula ino ya ujisu. Bad habaki ni ki Shipai kimtre ban ino ya u governor ula sedang menberngem bakin sa sya pynshitom. Kini ki Shipai kili yeng skem ha kejinget jongki bad kila ong long leno kejing terwa jongpi baro namar ngin omla ban paidin no na kejinget jengi ha utrai jisu ha kabaya day ba kejing berngem jongpi ban pynshitom yangi ngim khuslai syapang kata nambar bangi tip bagani ka met jongi kan imtang shipor bat ngikloy ban sya shitom na kabenta ujisu nang baka mensim jongi kan yo im kumta u agrila ula hukum ban sempat yaki bat ki Shipai kelatan no yaki syabar lalau lengkhuj yaki jan jongki bat late ru yaki haki trai jongki ding bat kadai ru hakapor telang bakriat ba kadeiru haka ayom hapyor. La sempat iki daki syabuk nar hadu baka dok jongki kala dambit hakita ki syabuk. Penban kini ki Shipai ki pen triang bat kimtre pen lenno ya ujisu. U agrikola ulanang bitar jur balo pate iki daki kendri nar. Bat ula hukum baki day ban set iki hapo along. Bat hakaju kapor ula IT yakne ka kes jongki ni kisau pangut ki Shipai sya Ulysses ubadai urang ba Shipai pakam halor. Haba Ulysses ula wan poi hakata jaka ula berngem ba un nang penjur ya kejing pynshitom ladaki kentaj ban kongu ya u. Ha ka kendai terik ubnai mach hakasnem laispa arpau. Kini kisau pangut ki Shipai kili yeng skem hakajinget jongki. Hajan ka jaka balatian bishar yaki ladan kaway kapung balatap da kayor. Urang ba Shipai ula ong ban penyeng yaki hapo kata kapung. Bad un sa pelaj yaki day tat anda habaki lakongo ya u. Henday gini kisau pangut ki Shipai kila pertajap bad kila ong. Ngidey ki Shipai ukris bad ngim syep tieng yaki jing ne ki jing psya pynshitom. Namar ladang ngiyap ngin sa yorung sya kaburam bad kejing imbom jukut. Rengkat bat kejing ruai ro utra uba ublei jungi bat kila let sya kata kapung na kejing slur. Haba kamiet kala sedang bandum kini kisau pangut kila duai. Trai ngidon hangne sau pangut kibayale ya kini kathama bekenja mensim bat sngew baha atrai ai hangi ya ka Pansngiat bat watsya ba iway na pedeng jongi kibayeng hakane kapung bakin du no ya ka Pansngiat. Tiela don uway na pedeng jongki ubalami no na kata kapung. Namar lajur gajing krian. Bat ki Shipai kibaya apa harahang ta. Kilapen kre lupa ya ka saaj haka dabor bahe. Kilapen syong ya utau Shipai haka ta ka saaj. Henry namar baka met jong u kala kriat ula kelat no hangta. Uway na kita ki Shipai baya apa harahang ta. Ulayo iya kajing itu pao. Hakabaki angel kilawan ban pynphong Pansngiat. Ya kita kilai khandai ngun ki Shipai. Bad ulayo bagi angel kidap saud hagata kapung. Kene kajing itu pao kaba ulayo kala pelong yo u ban ngeit ha ujisu. Kumta ula law ya ka uniform Shipai jong u. Bad ula lej ban yasok lang. Bad kine kilai pakhandai ngun. Haga step kababuot urang ba Shipai ula hukum ban say ya kita ki ment yap jong kita ki sau paungun.
Bat kat bagi Shipai kidang say ya kemet jong kita ki Shipai kibalayam. Lalap ya kemet jong upara Shipai jong ki ubah kerteng umelitu. Anda haba kilara ya kemet jong ki shem pa une u Shipai jong ki umpat shem laklan. Hangta kila pak hod ya kami jong Bat ulaya thu halaka jong kami. Bat ya ki wede ki badan lang hangta. Sapang kata ka Pansngiat ke bagi angel ki wan man pynphong ha kita ki live kundai ngot ki Shipai. Badai na do kata ka por une umelito ula ino ya ka kam Shipai jong Bat ulalong unong bud jong Jisu. Kene ka jing ya thu lang ba kene ka jing ja. Ka pen kan mau yangi bat ka hika yangi ki bangin yang scam ha ka jing ngeit chongi. Ha kene ka jok ka bangi menta. Ngiyak ngau barabor ya ki jingya keren sharum shaneng baladang ngimle lang kumbalek lang kiwei ngin omla shan ngin sadu ya ke kerdan ya ke buram ya ke spa bat ngin im jenjar daina kata ko ketien ublei barabor ke penken mau yangi baki ki bangi dan hakane ke perthei kin omlong bat ku buram ke ba ngin sayo ha ke jing im bom jukun tadangi yaine padu kures. Hoot, wat kijing pynshitom ru kimlong ru ban nyanu jora, bat keburam ke ban sepenpau hangi. Kesithi sya kinong rom kelenong ke bapra, kerkot ke bap kat pra. Namar kata ngakhen bakita kijing pynshitom kijong ke perthai sngi ke bam menta, kimlong ru ban nyanu jor, bat keburam ke ban sepenpau hangi. Kini kide ki kular jong ublei na kapenta jong ibaro. Para Kristan tungin long klan banduai. Ba ublei unlong rengkat batngi, bat unyarap yangi, bangin la banyeng skem haga jingya le jong ke jing im. Kitma ki babun ki bangi hap banyat langba. Bat ngin pan kabor na ublei. Ba un bat skem ya ke jingya jongi. Kat ba ngidang im dangsa, haga ni ke selap perthei.